Kani kadega Batesi TV, bat pidang pet yaki kubor baman kasni, balawan rasha pi da ka orange nisan, lom so po niya fabricate shillong. Kaseng jong ginong ada waikan bat ya kabalatem kum ka Society for Promotion of Indigenous Knowledge and Practice. Speak up. Kalawan cakmat ban penpau, baka kwa ban persyang ajimun, ya kinu kibreu ki basuba, baki langat yuk nyang jipang COVID-19. Tang da kidawaikan bat, lada ka sarkar ka ailat yaki hakum kini kapor. Kani ke kanhon ginong ada waikan bat, ya kabalaseng house nam arhajar kadai ke kanhon ka badan kumba kacan spa ngon, kinong ada waikan bat, haborok wai kerilom kasi bajantia. Unang yalam nyo kani kanhon uba John F. Karchiyeng ulay tu bakila don bongot kinong ada waikan ban kibala kren ya uleng baka telefon baki kloy ban ajing sumar lada kinong pang kitre ban cha sumar tang da kida waikan ban Andre ulong ba ya mentahi pan kani kaseng kan sapa shwa da kajing tho syaka sarkar jela ban penpau ya kani kajing angno jongki nong ada waikan ban bat ulong ru ba ukwa ban khotlang yaki baro ban ya pleo jengmot Andre namar ba kajing pakang snong bala penjari da sarkar kumta omshem lala ban le ai namar ba bon na kini gidai ki basang basa sakit han nong kendong Bidi bodu jamardo ubabaro ni ki pai ba ngi bamba udai udawai blok kum kunja dawai pu rap ha te hendrai kumangi sotu kani ga jingpang COVID-19 ka coronavirus kalong kum kanu ga kom kalong ka flu ki ong ka flu pangshit te ki pai ba ki wayo ni Jepang ki pangshit ki jerho ki dap sedem but kajur pat ketua jingdap sedem andre ki babon ki jam ratusan persen ki pai ba ki yo ni ga jingpang ki jam de la u te ka wi ga bangi stu ba ga bedi ba ni ka jingpang ni kunyang jingpang baro hi scientist baro hi ki doktor ki ong ba ka syong ha ka borbet jo u ne ka borbet kini ki jar bordo kini ki plangkan bat kide ki ba lesi ki ba ai bor yang i ka borbet bat ki don la ka jong ka ki kinja dawai te ngi don kam shisha ban yo ki start scientist ki kor ki universities ki medical universities ki research institute bakin le kacing wat bnia ya uniu jat kenbat hanu kom bula ban udan ne abono no kacing dei ban ya da na kalika jimpang uniu kunyang jimpang te hendrei ban omba hatu ban ong dak basai la u long em ubalala ban pen shisha bakadei ka u pangkan bat ubala ban ya kalika ban ya da na ka COVID-19 ya kata tengah melak ban dengan tip baki nong ai dawai kenbat ki pendangkam ha yu deu kenbat bat ki pai pa hiru ki babun hi ki bam yu deu jamado kum kunja mo kumbuya bam salat ki pai ba de dangkam susu ka research ha we de bukani ha jing sha kumungi tip ka sengjungi ka speak up ka Society for Promotion of Indigenous Knowledge and Practice ka speak up ngila seng no kisnam arajar bat ngila ya ka thong jong ni ka jing seng ni ka seng ka jong kini ki nong ai dawai kan bat ka long kumno ban yarap ya kini ki nong sumar jungi ki badan ha kisnong paper sekondong ki bala karsyan ya ka koi ka kya ki benta babun ha no pai ba ngi syam ki shania ya ki tu kom sumar te masu kemen ban oi fi ba ki don lai sangut ki bala fu ni nga dang shen ki nong ai dawai kan bat don arngot apa nasla don ruban apa ribhoi ru kibla phone nga ba omba ngidon kalat ban ngisong ngidon mo ngila maka deka jingpang shit ka bakini kila ju sumar la pun sien te andre kaching kalong ba ngidon ka lockdown te ngalong ki apshwan da dep ni ka lockdown ma kadang don kadang do jing bang hab le ya kan ka social distancing ka bagi di binya shongjangai we ni we de apring kita jing ngila share slok da ka phone de ngila ong ba la da kadon kala namar hang ni ru kidang mi kumba nyawut mo kumba khat we ngut bata kumba sutu ki badan ta ka jing stom de ngimpala wan ong ha kadu kom kini kin la de ngalamut
ngile perkhat hi ban pentip syang sarkar lada syubuk kadon kalenti ki kloy ni em kita ki ba yo ya bit ya kan jimpang ki kloy ni ban persang lang ru ya kini kita wai kan bat ka ba kidon kidi te ka syong ru ha kita ki mo kita ki nompang te ha ju ko poru im so de ban pentut pat ya kata ka rukom sumar ka ba ka start science ka ai te kumbakalong menta kamot kajing sumar te kam dadon ha kata kaliang kamot kam don dawai hadu menta te la da poi ka kep ka be ni skode ban ai ka khubor ba ki don lai sangut na ki bon ngut ki nong ai dawai kan bat ki ba kloi ban ai ka ni ka dawai nama ki ju sumar ye kini ki ba pangshit hala ki snong ha ki chaka ki ba per te ndai ban pinshisha ya kata kalong ka be namar pihap shania mo namar ngi di ini kita wai paper kada wai pangchni kada wai ka ba chadat sen kada wai ka ba buncai kita wai kanbat ki bangi jadi banya dai la di na kini ki nong ai da wai kanbat ki nong sumar kasi te na juai ru kla funi ki omba na chai de hills kla funi ki omba ki don ki da wai nam ta ni ke kloi ban ai la da ki don ki nong pang ki ba kwa ban persang ki ni te ka speak up ka ai ki ka khubor bala da ki don ki ba kwa ban persang kin so ba ban pentip ini te ngiru ngila penkrek jiti ban pa show health minister ba ka don kam ba ka ni ka por nama kini ki kom sumar ki ha ru ha ka po ka jing pet jo ka ministry of ayush mo ka ministry of ayush te ngi so de ba ka government of Meghalaya kariban book committee bekerpang na hakapan don rengkat kini kino sumar mo lada ki book kata committee kebun lada kapoi ka kep ka ba ki briu ki lapoi ka kutla de kanir bodi sakawi ka option kadi ka wai ka lat yaki bakin persang te ho kidon ki nong ai de nong sumar da ki kan bat da wai kasi ki ba kloi ban wan chakmat berkiblat terwa ban ai kada wayam na kabenta ni handrai ka kecing pat kalong ba ngidon kami ka sarkar bahkan bu ke komiti ban perkhat kumno ban terwa ni kumno ban pnia ni lada ka kadan sisa ta kanti kalong badan kamba ban yakendo bang ngindon kalat ban yakendo te handrai kamri ka basuk namar ba ngidon ru kani ka lockdown ngidon ru ka kani ka moh ka perkhat thmai ba ngide banya shong jigai we di we kat bala ngin hap tap ya ka pendeng ki mas nang ni shkamat la don ki an ba perking bangi ben deng ki mas abangi mi ki jaka pai ba mi na yeng di ngaso ban ong ba ngadang ya perkhat ba kini ki khot jongka speakam kumno ngi nyelum di ndre ngaso ka ba kham kong san ka long lada ka sarkar ka thau ki lat mo lada ka sarkar ka thau ka lat ba ngai ka soka kala thau ko ka committee ka khli do commissioner jo ka finance ka planning Dr. Vijay Kumar de la ka committee ka badon lang ki khli jong ka ko ka khya ka tanat ka ko ka khya te la kini ki kali ka committee ki thaulat ki lawan bu ka wei ka sub committee banya penbet ya gani kan long ka berap banyo ban wat kalenti kumno pan lap e kingsia la kini ki dawai kan ban kin kersian em kin long em ki lat jiada naga dawai naga ni kaya jimpang covid 19 ka bangi ong ka ba ki aba ki bisyar ya kan ki jimpang uni khunyang jimpang kalong ba kini ki bayo ya kan ka coronavirus kamut ki yo ya ka pangshit ki yo ru ya ka kidik symptoms kamo ki omo kidak kishin kalong na ka shipment but ka bapoi sharu ka kep ba ki da yo ru ya ka jingdap shadam te kidap shadam kimla ayu kimla mo ka kta ka shadam kta ki lungs ki don kami ki ventilator ki respirator ki machine banda yo banirap ki ban persam sim kita di ki bala poi ka ba kam shitom te nga so ban ong rei ki babun hi ki kta kamet kalong ka pangshit long ka flu no ka flu bo dai ka poiru ka ba kham khia ga ni ka long ba ka de ka ba kta ya ka kom wa sedu ki lungs ba ka wara ka stom ki ban sam sim tenga so ba ka
ka lemda nginum tip lemda ngi persang nginum tip tengah so nga kentu lemba ka ni ka jingkren jonga bala da ka minister jonga health ka koi ka kya untung ya ka committee ka ban pet kerpang namar ka hapo ka ministry of ayush mo ki ai ka jingpen penselur ya ka ni ka kamru te ngalai i bakilan lum ya ka committee na ka sarkar ka bede bat ka ki doktor ki naka koi ka kya mo naka health tenrei ngampat ya so ba sarkar pat kan tung ka committee kamtam namar bangi don kino ada wai kan bat ki bakar pang ha ni ke jela jungi don ko ba fitip house dam arajar lai kini ke no ada wai kan bat jungi kila shakhot kat shadu shayi u ka yang sa presiden juga India Dr. Abdul Kalam ngalai lam ko ba ar pomut syakata no hau nai hau snam arajar lai de kamut kidan ka sap ka sokar ka partai Jokowi ka ketip ba north east ka biodiversity hotspot kamut ka baki ong ba kacaka kaba bon gini kan bat tengah soban omba ka dengkam ya ka komiti ka mandarlang ka seng kaba ya trailang bat gini kijat kam bat ki bos sokar kan dependen ko ka komiti kanangin yo nya thau kini gilat kumnoban persang banwat ing jing shisha yo ba uniu kan bat jungi hangni ulong ula jingeda nagane ka jingpang covid-19 apo ka speak up ni don kuma palat syajar ngut ki bala register ki ba kantup ki babun jat ki no sumar nadu ki no penkakun nadu ki ba sumar ka kem ki kini ki ba ngat ka ba yo kemding nadu ki ba sumar ka kenchiing pangmat babun jat ki no sumar ki don de ki don kumba aka register jungi ki don ba spa ngut syajar seneng kinong sumar te sakarung hills gidon kidon laka jong ka association gato pakijia trailawat ni si janti hills gidon te hnrei ha ka sarkar ru kadon ka list namar nakaliang kalmau nakaliang sarkar ki video ru kila lum lagi jong ki video kila stang belum gini ki no ai dawai kan bat te ni nak seng kalong bai tangkumno ban lum ban lang yaki ban pensilur ki ban betin linti ki bikin lektur sarkar bikin lek mo te ngi kan mau ngilaya tristom hakabaka disi council ru kalapas ya ko bega an kaban itu igini den rai khndiat nakatu kaliang ru kadang ka jingko namar kam simyo ban trai kamba kadang ka katkum ka ak jong disi council ka badai nam tagini kam ki traditional medicine kumbaki ong ki kadang ka committee hapo disi council de ka tu ka committee na ka por kila pan thmai igini ki khat ang tu den rai kam simla la than ban poi shkhmat tengah soba kan kambahi lada ka government Meghalaya ka shim ni galat ka health department kan tu korpat iba elect ba in shim ni galat kan ti ban thung ka committee ka bakar pang hakaba kini ki nong aisu nong sumar ki bakam pau lada ki kwa ngi kloi ban ai ka list ki ngi kloi ban ya trailang ba ka government ban ai ban ya perkhat lang hak nur kom ban persang kita wai ke begini gino ai dawai kan bat nta ki phone yang ki kli ki ong don ne am kalat ban li ai ni dawai de ki don kum ba sya tam den rei kam ri ko basuk ingi ban lum lut ye gitaru namar kani ka kom lum jungi kala long be tang naka ka jingya daga ktien namar ngim da kwa than ban le makade ka kam shimet jong u ne ka basumar ni kam ba dan hakani jai kam de ka bangida mo kita pertasan tenrei ni aware ni akot igine te nak kalapur ka jing ka ketien mo na wei chowe ni don ko me ki na west kasil su ki don sumar ki la pau ba po kani gari jui te kumta so ba kalau kemudian kam ba ka sokar kan lum kan lang ya ki seng ki kan hon ki batre kini jai kam ban yo ya keren kumlo ban penya ini kam syakmat kalau kemudian kam ba ka ni ka lat ka lenti ka ba ka sarkar mo berbor hi ka hoi ka health department kadon ka mang tengka ka bahe ne kam dahe do ata ti na so nakani ka jingja kani ka khlam ka bami do ne covid-19 uni coronavirus te ngaso man ong ngan kentu karpat sarkar ba ka dei ban mang ka pisa tengka ka bakam he syaka baki omo ka research
kumno ban wat namar ngidon kani ka spa meram awang ni kani ka spa jong ukun bat ha kani ka rijui te hnrei lada kumba kalau mata uni kun bat jongi bun bagi rak sabar te lada ngila bandon mo ki kenja research ki laboratory ki ba kerpang kumbangi siam mata kani ka ban test lu nyimpala ban test bunut sintes prapo ne kumba spa sampungut lawan test sisngi te ngasoba yung ni kun bat ru ngidon kam ba lada kidon ki bakoloi nagaleng ka tanat sarkar ki di ban play lani khot iki private company bakin bu iki research ki hable research ini kan bat jui so ta long ban kam te ngasoru ban kentu kerpat lada long kepala namar yakini kinong sumar ngilai persang ban wat kacing itu kinong ada wai kan bat kasi na kasi na Giant Hills na Garo Hills ngilap tau kilat kumno ban yo kacing itu ten rei kadu wai ngi pocha district council District Council ki pass se ko kaan ka traditional medicine protection of traditional medicine and practice hangte po District Council kadon ka act ki pass da ka jia pentur jungi labun stem but nakata ka act ka dibendon ka institute ka dibendon ka college ka dibendon UT nga sumon ong lada kalong ka bala kandon ka kala dibendon no ka committee ka ban ya gani ka act ya gani ka committee lada jin ba ka sarkar Meghalaya kan shimkhiano yakani ka bentang ban town of the state act la long bala kana bakin yo ban punya ini kam shakamat na suru banong ba ngila persang ban yakran bonsin ba po jelam Meghalaya ka don ka bagi ongka Meghalaya Medicinal Plant Board kadon ka Medicinal Plant Board ko ka bodi ngam sotu akanu kom ka dia pok forest jusha ka di bende pok ka sikari benda hapok agriculture department di hendrai nga sobat oba kata ka medicinal plant board njio so na ka pospor baka ajerap di hendrai ka pisa baki ajerap na ka benda kini kinong rep ya kani ka kamru ka kamda long ka ba babon kalau buduna pala dengan sobat oba lada mo itu khot hak tu ka plant board ru teng ngilap kimdei ke badai na ka to ka jakam lada kila ban don man ki khot ki badai na katuka hidei kinong ai dawa hi ki badon hal tuka ki belapa mo ngi na kaseng ngila ban pensisha kinu kita ki nong ai dawa kan bat ki ki bela khamdon mo ki ka experience te lada katuka medicinal plant board kan la ban kersyan ka government ka di ban perkhat bai ka di lada kila ban kersyan ya ki paiba lingba ka ni ka medicinal plant board bakin rep ya tu kunbat ubah koridor ubah dengkam naga benda kakot kakia takmo kalau kajigar ku ya kajelaju tegani ka kawai ka bangaso bagawai katu ka komiti ka badan hapot District Council ka bami lembah ka act jong ka District Council hatu ka state government ka la na man review ka to ka act ban pelong na kum ka state act daga government Meghalaya hi ban shimti ka tu ban ka komiti kan kam don ka bor ka bakhap ki ikhtiar ki bakham kerpang lada ka government ru ka penwandur ka to ka komiti ka ba deban form na ka to ka act jong ka District Council kan long ka ba kan long ka jirap ka babon te kidan ki objectives kidan ki thong ki brak don ha to ka act jong ka District Council ka badai nam ta ka ni ka jakam lada ka sarkar kan chimkhia no kumlo ban penbhas shu ban kan tieu shu to ka act bakan kham yo ban pelilenti bakane ka kam kan long ka ba mentoi lingba kani ka kam nong ka baki nong ai dawai bon kim ju poi perkhat wei unong sumar khasi u ai kam yaki pai ba ki babon ba yaki nong sai kan bat yaki nong liwat kan bat yaki nong yaki nong pun khoi yaka yeng ka baki boi ki nong sumar ngala syam ngala pe teng ba wei unong sumar ubala khampau ubau dan yaki nopang ubau sumar yaki nopang ai kam ai jam yaki pai ba apo shnong umdum duna yaka arpo lai pongot te kamot hakat kan diga jingkerdu kam kanir kolong gawe ni kita kila thau kam thau jong ka ba arpat nilaton pun ki nakadika kam ka ngile le mtala jan arpo sdem la bon ba ki pai ba ki wan na bro wi green dia tinrei ki duna pat ki jaka sa jaka sumar ki duna ki kom mo sepo kendang ti
don tak tu ko belong malu mola dia don kam ko sekali bar ke kerpang ke bakut ke bakum ni dai ka dentia bun ki ge te yakum kataru kampak wan kanu ka jingkersian ni la mudur ba lemba ka ak na dis council lemba ka committee lesi kin mi kita scheme kin mi kita program banyada ye gidi banyada ban kersian ban nang kentio te kamut ka dan ru ka baki ong ka possibility ka lat ban thau kam thau jam ka kamai ka ji hakaliang ka health tourism obun ki nong wi ki kwa ka ler pa pangat ni tangki nong khammet jungi ka nu chu ki ka chin kam mi kum kitu ki ong ki physiotherapist mo hakin nong ila ka sports link hidur kamai gitu ki no khammet ten rei namar ba kam don ka system ten na katakara nga so bai gani ka kam namar kini ki nong sumar kim don tang hawi ka district kim don tang hawi ka district council jurisdiction mo kani ka ak yamta ka don tang po khasi hills district council kam kani ka ak kam don ha gentiles kam don cha garwins dengan saudi bala da government kan examine ya kani ka ak ban pelong ya ka kum ka state act but penwandur no ka committee kan no ga jingkar ko ba ka ba bentoy ka jelak na kile